Kubor nag-Phlim jong unongsan Hima. Ki Paidbah ki bait ya ki Phlim kasi. Kleyo ban Wanphai Jingkyrshan saya ka Phlim kasi ka bai kerteng ta Wanphai shanga. Kebelas sedang ban peni menta kasngi ka arab kena tarik kelalan kot arah jarab huai kawan beteng baro citayo Bijou cinema kebadan hakandai lat shillong. Ya kan ke Phlim lapan mi da ba lansius imli ubalong kum utrai bat ak hero kum uting shop. Yang ta kipuron kilong akong Regina Lamo bat kong Zarina Marbanyang. Ngidap daga jing so kemen ka bakraw namar ba borok sikata mo lembaga ni ka lockdown ba kini ki cinema borok kila khang tengi penpau daga jing so kemen ban ya don bentah ni ban ya sakhi da mata kani ka Phlim tuan phai changa kebala direct na I ba chorus bat I belong producer I ba Lensius Imle te ngidap daga jing so kemen na kaliang jungiru kumki parlok jungi bat hajuk kapor ngi wan hangne naka group jungi naka young mind official ya kaban wan hangne ya kaban ai ke Jingkyrshan ka bapura na mata jong kane ka Phlim kumsi benta ba ngin naka liang jungi ka group ke jungi ngi ai ke jing support ban ya Kyrshan le me ka Phlim bat omde tangi kane ka Phlim andre ya baro ki Phlim la kane ka Phlim penar ka Phlim khasi bar ka Phlim west lah kena ke benta ka ba ngin kentiu ya ki produk prasna menjingi ka bri uhnyo trap ha kini ka liang ak Phlim mo kade ru kena kawai ka benta ban kumsi benta ban ai ya kalat ya ki khun samla bakin kiu kata ka rensan ya kata ka bakin yo kata ka platform mo ban penpau la de kata ka sap ka ba ubleu la ai ki te de lang ba jong kene ka Phlim de lomba jong kene ki video ki ba ngilak ban penmi shibun ki khun samla ki badon ya kene ka sap ya kene ki benta ki talent lah kolong hakaba ak la kene ka bolong hakaba ruai ni ka ba tem kumta terter te hakaju ko poro nga ai ke jing khuble ya I director jingi ba di producer jingi mo I ba Lensius Imli I badon ya kene ka mensim ka ba jing sukhya shisha na menta ki khun samla jong ka than jong ka ri ka bri hinyo trap makumno ban island me kata kalat ban kentiu ki kumsi benta bakin yo eta ka kam ka jam bakin yeng lem hal kata kijong kijat kijong ki ai ru kijong khuble ka ba kerpang ya kene ka mensim ka ba pidon ngi suthu ba kene ka kam de ka kam kai ne ka kam ka ba ka masuk andre kene ka kam habide kene ka kam ka ban shooting ne ka Phlim kadon shibun ngi suthu ba kum iba Lensius mo ha kijing lenti jungi shibun kijing kendu hateng kadon ru kijing pen lese kijing pen plot mo kijing penduk bensim Henry ngi pen pau ber kijing sngo I ba wat apden jung kita kijing ki ba ia kendu Henry I klem kenran din Henry I yai treshitom man kumno ban yai pen wandur nakapor sukapor ban penjanai ya kene ka kam ak Phlim ya kene ki kam ban shooting ya kene ki video ki ba fer ngi ki YouTube channel jong I ba ka LS Simli mo production ke ba penmi shibun ki video la ka long ka music video te nakaliang jungi hingim don ni banong ndai tang ka jing ai ka Jingkyrshan ke bapura ba ka jing support ka jongi ya I ha ka jing yo I jonga bat nakaliang jungi hi hadin bangil ada page ka ni ka Phlim hoi ka ni ka Phlim ka don shisha ladangi ngam julu ya ka story ka badan haka ka don shisha ya ka jingmot kum ka nuksa kawa ai shisha kata ka nuksa yangi habangi page bangi bisyar wa kene ka Phlim kadon sya kata ka jingmot ka jingkit jingmot akan ka Phlim ladangi da page ban pengam jingmot kene ka Phlim kadon sya ka jingmot ngiwan kumni hi ngi dan sangut Bisa jual page di sini komentar. ngi shirwan hi tamalong hawai minta ngi dan we pra samla jingi ni ti ikot ngam ne ti yong bani le page Phlim jing porlok jingi oh ikot bani wer bani wan ban page ni Phlim kumga ban ai lang bo ya ke Jingkyrshan kumbangi ngi wan hakne sngi mentang sngi ba kidang duna ke nong wan te ngi krimen skam ba nang nish kmat aking sngi ban sa plat biang ini ka Phlim te ngi krimen ba kin sawan hi ki sabun hi haga jing junga kumba laong di samla mo dundor ibade arbasar juga yang man tanga kumba ong kumta hai kedon gibun gijumut ya bunba gijumut aba da ti jeliu bahai ka
Tengi kum ki sama ki yong mai ki bang Iwan sangun. Ti weri ki Paidbah. Desa ki mo poiru. Ya ki YouTube ngatrai bisa plai. Teng Jingkyrshan bat ngai mensim. Bai ba lansius bai ban penmi susu iki Phlim ba kum kine. Ngam da nang ibat nang ibaro i. Kam tam i Anthony benar lang bat nga. Ini beri gang Phlim i gang. Kalau kita kuat long kuat Phlim kan ya. Nga kwa ba nang Phlim na jo. Pat i lansius la dai. Perungnya. Adin ba khang ga ki sinama ki pukta ba phele phele buska mo Paidbah kani ga muski ga banungkong yang ga kat ki polok ki belum ki member de mayong man official kalau mangi kemen ada kata-kata berkham banwan sakni ka sinama hall kani hakaju poru nga mo itu kadi ga sing banungkong nga banwan sinama hall ma hadin ba hadin ki egi kam ki bangilek ni wan ngim pada suthu aku ma galong hande ha ga minta kunti pa Iwan sini dah kemensim ke Bijou, dah kemensim ke Bakmen, ya ke Wanphai ya ke negara Phlim to Wanphai sana. Jadi ke Phlim ke bah hadir begini pet ni iba kadang jumut ke bah hikai sepang ke longjing longsem. Bah ke tim ke bangiyo nak kene, jumut ke bangiyo nak kene longba. Kirang ba, kiba dan lagajong ke kurit, lagajong ke tengah, lagajong ke longjing longsem kim desu ya ke ban lekai ya ke cingin mujungki. Amar ke jingle kai ke jumki pun kata ya kalong hok man hok ya kalong briu man briu kham tam ne gaying ka sem ka jot pra de lamba kan ke tim ti ya de kai ni kalong bangi no kam man ya bet hagal ti ke bangi de bunya sim bangi alo ke tong family Entah Phlim Wanphai dalade ya. Kai ke Jingkyrshan jumpi pat ni ki perlok jumpi ki bom juan sinema. ya ke Jingkyrshan juga kan ya pisluri ki parasan la ki lamba ki no ki belum ke mainstream ke banwan kila banwan ki ngai mensim ba la kriwal sinama kamut bun gi briwah ki ngi ngai kendo sharum shaneng gi juang ban le sinama hol kilong kam kai long le sinama hol kilong gi briu kam kai hande hanga hi so ba kamlom tanga ngom de briu kam kai ngadon na ka jong kam ga jam alen kawan ngadon ka jong family hare kai ga ba na kintu ki parlo na kiwan gi sinama hol kam de sniu hande kalong makinyo shibun gi hi kai nama ha muta gi ki aktor ki director bat kunta teter habak ki shimi ki Phlim ane habak kunuan dulu ki Phlim ki kunuan hakalti ke bedi ka imlang ka salang ha gaya kayang ha ka jingim dung briu shimen ashimet kumno ide bina ti basniu kimju hikai ke basniu de kai ke bang kentu kham ta makan kesni minta pengiwan kunne ngai idon shibun ki briu kuan wal kamda ko hol ru kan dei galong la kuno steng adap kan galong ai muslim yang kentu ki palok ki parajor prasama baro kinewan Om tanya kan ke Phlim nak kalau hakan orang ke Phlim tu, MC menginya Jingkyrshan prakasi, kamtam, ada don Phlim ni Phlim dekar, Phlim ini Phlim hareng idang MC ini awan kan ini kalau Phlim di lokal jungi, la compare la kalau nak district, la kalau nak West district, Hill district, la kalau nak Jingkyrshan district, la kalau nak Riboh district, kalau kan orang yang nak compare hendak ini kaman MC yang kebawal support kaman kan Kaju ka poro kalau ka wain kalat yo kam yo jam ki prasan la